Kadai gamon ke jong belai. Bapin yo ikene galat ban sngap ikene ke khubor. Ublay un ker khuye pi. Kekerteng jong khubor kalong. Hatu dan jingmi, hatu dan jimentoy na ke jingkhuslai. La sengnong rim na ke gospel John Matthews kalonong ke ben rio. Kadkhot arfinyo. Uno tiana pi. Haba udah khuslai ru. Ubala ban pentam sipro ya kernieng. Hatu ke jingkhuslai. Kala ban wanra jimentoy. Hatu dan jimentoy na ke jingkhuslai. Hatu dan jingmi babha na ke jingkhuslai. Utra Yesus Kristus u ajikai yagi patba na jrong jongulum yaga jikai ke badannam ke balatip kum ke jikai nalor jong ulum kawai ne ke jikai ke bautra Yesus Kristus u hikai syo patba u balawan ban sngap yaga jikai ke jo kalong halor jong ke jingkhuslai ke de ke barung haka jingmot jimberkhat jong brio kata e ke jing sngo ka khati no eke sup kesan ka jingkhuslai ka kta eke jinglong jingim mensim ka kta eke jingkhuslai ka kta eke perkhat perdan ka kta eke trekam trejam ka kta eke lait kawan ka kta nakabenta ka jalenti ka bansawan ka penpep ka penpulam eke jingtmu jongga jingim mdan way lani ke weiru kiba lait na ke jingkhuslai. Henry ke jingkeli kalong hatu dan jingmi, hatu dan jimentoy na ke jingkhuslai. Utra Yesus Kristus wong wat khuslai yala ke jingim. Ke eiba pin bam, lani ke eiba pin di, lani ke met jobi, ke eiba pin kup, ke jingim kamlong kamkori ke jingba, ke met ru ke jangkup. Tu kemi tru iki sembreng. Kimia bet lem ni kimia ot lem ni kimia lum hakitiar henry pen banuk pa jebi ubah beneng ubesai ki pite pimlong ke ba khamkor shiboni yaki utra Jesu upha yengi bengin pet bangin yo jikai ni ki simbreng kimia bet kimia ot kimia lum hakitiar henry pen banuk pa jebi ubah beneng ubesai ki ngilong khamkor bani ki sim ong utra Jesu Kristus ka jingkhuslai kamonra jimentoy a ruem haba utra Jesu upha yang bat ye pi bengin pet bari o jikai ni kisim kamut bagi shong askum bani o ba kishna ye ka jaga shong joki ki trelang ki mi na ka skum ki her ki wat na ka bam ka di ki penan kam ki thapnyang ki penan kam ki shintor ki pergam ki jat jonki ban wat na ka bam henry ke ke jikai ke bangyo ni sim kim khuslai kim dan por ban khuslai ki wat la ka bam ka di ka tre ka kta ki lait na ka jingkhuslai nang ta utra Jesu balai bapi khuslai sibang ka kubru perkhat iki tiuli li karengkau kat no ki man ba kim tre lem ne kim ther ki sentiu ki skot ki po itnat habala de ka por henry nga onga pi bawat usalaman na ka buram ju baroh shimla kup kat uway na kini. Kat usalaman. Uba kraw ka jigstat. Kraw ka spa. Ka jingdan jingem. Ka nam ka buram. Uyo alot. Henry. Ong utra Jesu. Usalaman kup kat iway na ini tiu lili. Kidang itenat ki tiu lili. Ki tiu lili. Ki po ki itenat. Kham itenat. Kham kring. Ki tiu lili ban. Yo salaman. Ka jingdan jingem jo salaman. Lada ublay kup kumta yo jur ringkau. Uba menta ulong la syai tiala bread hakalawar ding kabakat notam ya pi api kiberit ke jinget Namarkata ong utra Jesu wat khuslai da kaba ong kaingen bam habang yu khuslai kami ne kasentur sibun ke jingkeli kumno ngin em ke iban jala syai da ingin bam da ingin kup naba ye ke baroh ke gentil ke awat ke pyrthei ke awat ke jabri ke awat upa jibi babaneng utip bapidon kam ye kini ki ero ka jingkhuslai kamwanra jingmi kamwanra jimentoy ha ka jingshisha ka jingkhuslai kawanra ki jingmi ke bam sotenat kawanra tang ki jingdu jimentoy
kam don jingmi babha na ka jingkhuslai kam la ban penjrong ye ka renyeng ha bangi khuslai kam la ban penyo ga jingdan kam da ka bangi khuslai ka jingkhuslai ka khate ka penduk nong ka penduk jumentoi ka pen khai ki bam snow tanat ka jingim ka pen kha jingpang ka penduk thia do dem ka pen lamwer ladangi khuslai Namarkata kana utra jisu na kapor siya kapor ukren ukhot yanga bari pi bangim day ban khuslai lemne ban jaka yega jingkhuslai haga jingim ga jonga bat jongpi utrai kwa bangin mat ega jingsuk kaba palat ega jing shampang brio ga dohnud jonga bat jongpi ka jingkhuslai kalong ka jing mensau ega jing imensem kalong ka jing mensau ega jing berkhat ika jing snow ika met ika Jied prabrio ka Jied ika jingkhuslai ka kata ika jingkhuslai utrai khot yanga baripi bangin job ika jingkhuslai bangin lait na ka jingkhuslai namar ba ka jingkhuslai ki jingkhuslai kimwan ra jingmi jimantoi babha ru hem kumno ngin lait na ka jingkhuslai kumno ngin job ye ka jingkhuslai ka ban ningkong bu ningkong yau trai ka gospel Matthias riulanong khot lai pulai haga jaga ban khuslai ong utra jisu phinia wat suwa ye ka hima ublei but ika hok ju ti ye kini ki ke baroh on sa ai lang tamapi ye ke jingdon kam jonga jingim on sa ai lang tam larangi tip ban bu ningkong ye ublei ban wat suwa ke ma joblei ban im namar kahima ka jong oblay. Hallelujah. Pentikana bangi di kinong shong snong jong kahima jong oblay. Kinong shong snong jong kahima jong oblay. Lait na ka jing kyndit namar ka yo ka kot ha kahima jong oblay. Ka jingdon kam ha kahima jong oblay. Kalong ka badap biang dap pura. Hallelujah. Hapring kahiran pyrthei. Laring ini nong shong snong jog hima jog oblay don ke jingkhuslai. Hallelujah. Wat shuai ke hima jog oblay. Bo nang kong ye oblay. Bo nang kong ye ki eke ke jong oblay. Mde ki eke jong pyrthei. Wat par perkhat eke jong pyrthei. Bo nang kong ye utrai. Wat ye oblay. Wat eke hima jong oblay. Im namar oblay. Im namar ke hima ke jong oblay. Yang nakamda ke hima ke jong oblay. Hallelujah. Laringila bu nengkong ya utrai ka jim jungi ki ki bangi don kam kinwan na oblay kinwan na ka jing shlay ka jing dap jaka hima ka jing oblay. Hallelujah. Don jingkhuslai ha ka hima ka jing oblay don ka jing dap kerhai ha ka hima ka jing oblay. Hallelujah. Perkhat suai ki jong ki matrikam jong oblay ki limpi jong oblay ki kakam ka jong oblay kamon ka jong oblay kajing sulsar jong utrai perkhat suai ki jong oblay ningkong ban lait na kajing khuslai oblay du ba krau ba dan bor yo ye kajing krau kajing dan bor ka jong utrai ka baar bread kajing khuslai baroh ha utrai kumno ngi bread kajing khuslai oblay da kajing duai haka jaka ban khuslai duai jiroi sam san busan khadar fu ar kong bread halor jo ye jingkit jingi baroh un Kristiano trying onum syaban penki ke bahok lano probab khan reulai pentelun ki kam pher ki kam bakhia kan dokono pentelun ni ki kam shoblay siti ben kong petros salanang khotbanyor ke bread halor ju ke jingkhuslai ju pi baroh namaru sumar sukher mau shapang jongpi ka jing bam duai kawan ra tang ke jingkhuslai ba ke jing bam shngan ngidei ban im ke jing joga jindwai bread ke jing jing jar baroh how try daga jingdwai shiti Philippi saulanang khon reban yo haki ke baroh wat khuslai hade jaka ban khuslai dwai pentip ke jing don kam ke jing pan jo bi sho oblay daga jingdwai deka jing sok ke jong oblay ka palat ke jing siang phang brio kan ri jai ki dohnud ki man sim jong pi how Christ Jesus deka jing sok ke jong oblay ka palat ke jing siang phang brio baroh kan ri jai ki dohnud ki man sim jong pi how Christ Jesus. Hallelujah. Kabalai ban lait ban job ke jing khuslai ban lait na ke jing khuslai shania lut how blay bo ke jing shania how try
Hallelujah. Nget outrai dalaga dohnud baroh. Shania outrai dalaga dohnud baroh. Wat shania halaga jong ka jing syampang. Long bala tim ubri ba shania ubri honi so uta ubri ba shania outrai ulong dieng bala thong harut ki wa ba seiso halaki ayom ka slakam tlorno. Hakapo berang ringkyang unempek ban seiso. Jeramaya khatnyo lonong khat banyo berba pra. Ki bri ba nget outrai ba shania outrai ki long dieng ba thong harut wa kaba sao ban lait na ka jingkhuslai. Im ka jingim juga jing aingo. Im ka jingim juga jing raya ro ya utrai. Jied ban raya ro ya utrai. Jied ban aingo yo belai. Aingo lupa wat ka ba pimpat yo i. Ka jing raya ka jing ro ya utrai ka di ka sur juga jinget. Ki bri ki banget ha utrai naki ka mi ka jing raya ka jiro ka jing aingo. Bible ko ang yaine minat ka jing raya apsharai ka jing aingo. Pat yo yang gajing dry pat yo i ke juba re aingo lupa Kolosai saulonong ke baar Filipi saun reu aingo ebosa sendoka pra aingo yo try gajing dry ringkat bagajing aingo kawan rai gajing suk kawan rai gajing shai gajing muji berkhat kapen palai gajing im gajenga bat jongpi tungin im gajing im juga gajing sngongo ban lait ne gajing khuslai kabasan perkhat iki kiba tei perkhat iki kiba don jingriam perkhat iki kiba ba perkhat iki kiba deyaro ong gasiti sigi Filipi saulonong kiba pra haleluya sedang ban perkhat iki kiba tei kiba don jingriam kiba ba perkhat iki kiba don buram kiba deyaro haleluya penrung ke jimut berkhat iki kiba krau kiba na ublay haleluya kumbo briu perkhat kumta ulong ong ke kita proba hatu ka jingkhuslai kawan ra jimentoy kawan ra jiarap jing seiso ka jingkhuslai ka penkhai kiba snio ka penkhai kiba mentoy satya ka khati ka kjap ka pen pulom ka jingim brio kapen pep ingi ban poi ka thong Namarkata kadao haka jaka ban khuslai ban lait na ka jingkhuslai bu nengkong ya utrai wat shuai ke jong blay ke linti jong blay ka man jong blay ka kam jong utrai perkhat ikini ke be day bat utrai bread ika jingkhuslai ha utrai ika jindwai shania utrai hani bila bread au blay bila ïalade au blay shania utrai IT ke linti utrai un pelong ke linti jongpi jonga aingo yo try ya ro yo try penan buram yo blay mani yo blay ke dang step ro yo try Jied ban ro yo try upol ba usilas la set bendi si teng sngi ke Jied ban ro yo blay ba kawan ra ke jing job ke jing polite ke jing pen im ke jing tray ke jong blay ke nong ba Filipi don ke bor ha ke jing ro ke jing aingo yo try perkhat ke batay ke don jingriam ke ba ha ke jing bot berkhat kini di santoli ke lenti kumno ban job ya ka jingkhuslai kumno ban lait na ka jingkhuslai pyrthei hallelujah try nga angu ya me go try medap medan ka jaka me trade mo simba khot jame go try me khu ya ki brio jame ka snap ene ka khubor go try ka khubor ka be dei bat ka jingkhuslai a blay jonga kren ta na ka bor mo simba go try ka jing try ka batumai aprengi brio ka jame go try ka gospel ka jong Loukas ka lenong ka ba arpuai utra Jesus Christ ha ka ba penkot ban aji kai syapang sngi ka ba khado u ong kumni ha ka gospel Loukas arpuai lenong kit khot laibu sam hado laibu henreo Namarkata tu sumar yeledi yo ba kumno ba ki dohnud bi sngewkhia da ka ba lalot bat da ka ba buaid bat da ki jingkhuslai pyrthei bat ba ka sngi kan lap kyndit ipi kum ka jingriam naba kumta kan ngat ha kita baroh ki ba shong hasla khyndew baroh Namarkata tu sharai pi hala ka sngi da ka ba dwai ba on yo nyo ipi ki ba bit ban lait no nakini ki baroh ki ban saja bat ban yang khmat ukhon ubreo ngi em ki sigi ba khadu ki sngi joka jing pendem ya ka Jied lupa ka Bible uji so pidi so ki thma ka jing banai ki thma ki jumai ki nem sneu kaleng ki jaka wat khuslai ong utra Jisu pe yo ba ki dohnud jongi ki sngewkhia de ka jing khuslai pyrthei bat ba ka sngi jong utrai kan lap kyndit kum ka jingriam
utrai khwa jengi ukhot yanga bari pi bengen kalak bamot ngin ngit no ke gospel ngin no ke pyrthei bono ke pyrthei shadin bono ningkong yo oblay im ke jim joga jindwai bread ke jingkhuslai ke jindwai shania hoblay aingo yo try shakri oblay ke jingkaman bat perkhat ki batay badan jingriam ke babha ya ngin be se persya kadak yang in pet so try Jesus Christ ulong ke telong joga jingim ke jingkhu ke Jied ke jing sngan ke jing suk ke jingkaman ke jingim shimet ke jing kasem jongpi ke ri ke nong ba ke jala ke pyrthei Kalamutra Jisu, Ninamio, a jing suk, a jinkman. What key coastline I don't know to be to get pia, obeying it, hangaru, otra Jisu. Hakayim kupajang a don bone, ki pullet, ki camera, ki jaka, shong ne, but a print crack. Nan let ben crack a jaka. Nan dep crack jagang and shimti a pea, haladihi. Yak a jing suk, jangang ip, kumbak ika pyrthei. They the jing suk pyrthei, take a jing suk, kabanga I, mangapi. What key coastline I don't know to be limne, what ship team. Shania ngat yo try don ka jingsuk na utra Jisu ka jingsuk ba palat ya ka jing champagne brio baroh blay un kerhu yipi baroh hallelujah pidon kam jera pidon kam jindwai war ki brio jong blay let shika jeseng shakrio blay puli ka bible le ka mon jo try nga aingo emena ma ka tien ka ba mela kren lingba jong ke rinsan lingba jong shakri jame nga pensawai ke khbor so pailang jame shiki brio jame nga ka jimpen im ka jimpelan ka jimpen khia ka jing trade dan bor umur simo ko ka ban shnadur ka ban pen kaladur ki brio jame baroh ki bi sngi ko khbor try ka jimpen khia ke pang basitom ka jing pelat no ka sha khum rao go try ka ding melen basneo go try ka ding tay thamai ke rimpe yeng go try a blaze jong ka kerku ka puli ka dangle ka kam ga jam ka tray ka kta ablay kayo ka kot ko try ablay junga ka jendi ka brang sa junga kerku pi baroh to pilong ke blat kerku ka jong try ka karteng ka dan bor ka jong try Jesus Christ ukhon jo ablay ka kerku banga twai nakam ta pi baroh but to ni try unda kerku pi unda sumar pi unda ting shanno yala ka khmat halor jongpi unda le isn ap unda kentiu yala ka khmat halor jibi but unda ai eka jingsuk ka palat eka jing champagne brio baroh amen.